para badukun badamansem bakut. Amen. Ka jingi jong trai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong blay lem bad ka jingi selok jong mansem bakut kinan rengkat bad pi baro. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ benda ke step da ka jingi sngerit ka jingi bad ka jingi klo jingi ban sengap ya ke ktin ka jong utrai ke bau kren ke bau pasiau yangi lengba ke jingpli ke jungi yala ke jong ke danut loy ban penkut yala ke jong ke skor ke jungi ban snap iktin ke jungu bat kumjuru ban pediang ya ke bau kren ha ke danut ke mensem ke jungi bat ban im ha ke jing im jungi kem kerpange ha kene ke sngi kene ke jing khot ke jung trai yangi ban le man ke sngi bat kerpange ha ke jingpule ke bang yos ngau menta in mata kadau habang yeng hakmat kaduan kedupat kejung blay ha kene ke step token ko hanmen ko para da kata gejing sngoret bat gejing kloy ban kala bat ban leb ha gejing em gejungi ngi pediang bang ilong kinong pop hakmat jungu bat ngi penmap ke nag banta kene ki pop kisang ki bangilale ha kene ki sngi ki baladep de kumta kum kadak gejing kloy jungi ban kala ke bamot ngin phai shotrai lengba gejing duwai jungi ngapla hau blay badan bor baro badepi kohanmen kopara bang lale pop shibun da gijing perkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bakoj kabaya isa kate soti ya ke angel bat kirekoj badepi kohanmen kopara banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama yaki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom chukut amen. Topej it ko try yakishakri jongme batos ngelson bante kerhai halor jongki ya gijin ai jong kajing ai jongme knang ba da kabashidrham ha kajing kermen kajing bat kajing kin yaine barabor ha kabasharai ban bat yaki hukum jongme dautrai jungi Jesus Christ kon jongme ub imbat basan sha rengkat bat me ha gajing long ka way jong men simba khut ublay junom la junom amen. Kajing puli na kitab Exodus hau benai thamai ubalai hadin bakipat Israel kilami na Egypt hakatahi kasngi kilapoy hari kenja senang Balenda kilami narepidim bat kilapoy hakari kenja senai kila syong darah hakari kenja bat hangta ki Israel kila syong darah hamar persya ulum tiu try loong ha Moses hakmi ngan wan syapi haluo ubarban
kenang ba kipat ba kindup yosngo habang kren bat pi. Baba kindup ngedru ya pi barbor. Moses pat ulaya tu hau trai ya kiktian jong pat ba. Ti utrai lo ong hau Moses kilet syakipat ba batupin kentang ki manta kasmi bat lasai. Pa ba kinsat ya lagi jan pong bat gidei banlong ki balakre ha kasmi ke balai. Namara kasmi ke balai utrai sawan hir halor lum sinai ha kabayo i kipat ba baro. Ha kastap jong kasmi ke balai la don perthat bat kalili ba ulo barban halor uta ulum. Baga jing sawa ka bajam jong katuroy. Hadu ba kipat ba baro ki baha ka jaka dara kilakhinyu. Tiu Moses ulayalami kipat ba nakata ka jaka dara banya kendu ya ublay. Bat kilayeng hakajat jong uta ulum. Bat ya ulum sinai lasop dakat tedem na marba utray ulahir halo jong u hakading. Bat katedem galakiu syajrong kum katedem jong kapajuading. Ba ulum baro uwi ulakhinyu jur. Ti kat baga jing sawa jong katuroy kanang jam nang jam Moses ulakren. Bat ublay ula jubab ya u hau perthat. Ti utray lawan hir halo lum sinai haklir jong ulum. Ba utray lo kot ya Moses syaklir jong uta ulum. Kaktien jong try. Drill spa sapulan. Drill spa sapulan. Utrai udon rain kat bad pi. Kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Matthews. Kabrom hame go try. Hakata kapor kisenran kilawan bat kali yaw Jisu. Balay mekren haki da ki farsi. Upat ula jabab yaki. Hapi la ai bantip ya ki jing maya jong kahima beneng. Henry omsem la ai haki. Naba how tau badon endang ai susu ba undup dap pahu. Henry now ta bomdon ye en simno wat yakaba udon.
Na kane kadaw ngakren haki da ka farsi. Namar kipet Henry Kim Yoi. Kios ngeu Henry Kim Shashkor lemne sneu tu. Kumta ka jingya tulupa u Isaya nong tulupa kala urlong tik haki. Pin ngap sasngap Henry Clem sngutu. Pin pej sapej Henry Clem Yoi. Lamelen yagda nod uneu pai. Lapen kelod yagi skor jongki. Lapen dam yagi khmat jongki. Yo bakin Yoi da ki khmat jongki. Bakin yo sngew da ki skor jongki. Bat bakin syampang ha da ki da nod jongki. Bat kin pai shanga. Bat ngan pen ko yaki. Henry suk ki khmat jongpi. Namar ki layoi. Bat ki skor jongpi. Namar ki yo sngew. Shisha ngaong hapi. Bon ki nong yotu lupa. Bat bon ki breu bahok ki la angnut. Ban yoi ya kata kabapi la yoi. Henry Kim Sham la yoi. Bat ban yo sngew ya kata kabapi yo sngew. Henry Kim Sham yo sngew. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Ko hanmen ko para ha kamet ke jungi kumbang yong haktin nong wei ngidon kineki santali ki sensus ke bangi ong santali kita ki bor jing sngew tho bad yo sngew ha ka jing em ke jungi ngitip ikineki san hanrai menta ke sngi ngiyo i bad ngiyo sngew u jisu ukren lai tali kita ki dokot ki bakong san jong ka benta ka met jungi ki breu ka wei ka donut ka bau jisu kran menta ka sngi ka bar ka dei ka skor ka jungi bat ka balai ka dei ka khmat ka jungi habangi pe yala ka jong ka jing em ngi pedon kam man ka klimat ya ki ne ki lai tali ki benta la ne ki de khot met jong ka jing em ka jungi lada ngim don ya ki ne ki lai tali ki de khot met ki bau jisu kran ha ka gospel ba menta ka sngi ngilong kita ki breu ki ba ana ki breu ki baduna ha ki de khot met lada ki khmat jungi ngim yoi ngi ong u breu ba mala udon kam ka jing yarap udon kam ka jing sha sumar udon kam ban sha kedau lenti da ki weipat lada u breu u bom don ki skor lane uba duna ha ki khot met jungu ka skor udon kam kumjo kumbau to breu u bom don ki khmat bat kumjuru u breu bom don ka donot hoj baro ngitip ngidon ka donot lada ngim don ka donot ngim la ban im lane ban khi lane ngim la ban yaj ban yeng ban lai e ngim la ngilong ki breu ki bayap no klem ka donot ngidon ka donot henry lada ka donot jonga bat jongpi kam function bha lane kam trei bha ja yu yengi ngim la ban khi ngim la ban e ngi ha ban su song ngi ha ban su thia ngi ha ban dipen ye ki wei lane ban shania ha ka bor jong ki wei pat ki breu den mata kana menta kesngi ki don ki senran ki bawan ki wan chu jisu ki kli ya kene kai jingkli balei bau jisu kren man ka por da ki farsi balei jisu kren da ki farsi umju kren shai balei Henry ngi yo ipat bon sin haba ki breu ki wan ban kli ya ke jingkli u jisu umju ai ka jubab ka bashai kedar umju ai ka jubab ka bamaki ki snutu Henry u kli pan ban da ka wei pat ka jingkli lani u ai pan ban da ka wei pat ka farsi Henry mata ka snipat ngi yo i bo jisu u jisu kran shai balai u jisu kran ye ki da ka farsi namar ba kahima ublei layatu shai happy but mapi pim sham las no tho ya ka e ka jumut jong kahima beneng lane ka e ka jumut jong kahima jong ublei den mata ka dau ba ya ki skor jong ki la sa tap telop da ki jinglong ki jingman jong kane ka prathai ya ka danot ka jong ki la tap telop da ki jing sneu jong kane ka prathai bar kumjo ya ki khmat jong ki
lapen berie da kine ke jing man ke jing long ke jing don jing em jung ki bat jong kene ke perthei der mata dau ko han men ko para manga mapi ngi don kam ban pen khuj bha ya kine ki bakka serniu ya ki khmat jongi ki bakka ya ki khmat jongi ki bapan manla ya ki sko ki bapan kelut ya ki sko jongi bat kumjuro ban pen khuj ya ki ki ba penjaklia ya ka donut ke jongi ladangi kwa bersnutu ya ke ke bautra Ukraine ko hanmen ko para ningkong na sabe ngi dei bandon kata ka jings ngeuret ha ka donut jongi ban ngap yeu om dei tang ban ngap yeu henry ngi dei ru bandon kata ka donut ban mare da ka jings ngeuret ban lech chakmat jongu lane ban wad yeu ladangim don kata ka jings ngeuret ban wad yau trai nginum don kata kabor ban snutu yeu kane ka bau jisu kwa yang abadapi pen kuchwa ya ka ka ba penjaklia ya ka daun ka jungpi de mata ka daun manta manga mapi marwai ngi haban pej bat khmi bat puson ya la ka jong ka jungim ka baka ya ka daun jungpi ban wat yau trai ka baka ya ka daun jungpi ba penlong ya pi ubasarong la ne ubaklo uba mapi pimla ban pen ko ya kadanot ban yo ban wat yo trai ha ka jing em ka jong pi kane ka ba trai u khot yang abadi pi menta kasngi bat kum juro pe ya la ka jong ka jing em ka ka baka ka skor jong pi ban yo sneu ya ka sur ka ba trai ukran la ne upasiao ya pi klempe bu trai ukran upasiao yang abadi pi leng ba ki sur ba per leng ba ka jing jia ki ba per lengba ke jengi kendo jengi man ka klebat man ka sngi utrai ukuran upasiao yangi henry ka ken ka baka ya kisko jengi bangim laban yosngeu yau trai yolese kumbangi tip kane ka prathai bamanta ka jing huri hura jong kane ka prathai jengi yolese de ke jing roi ki bamangi ngisngap lengba ki tip lengba ki mobile ke jengi lengba ki tv lengba ki social media jengi yola sedai ke jing sneu ki ba one tap telup hakis ko jungi yola sedai ki ne ki ba penka ya kisko jungi haba do bangim yos ngeu shu ya kesur ke bau trai Ukraine den mata grau perpus perkhat bat pusan bat pekmi ki kita ki baka ya kisko jungpi bat persangken ban kan ria no yaki na ke jing em lada ngim pen kan ria yaki ne ngim laban yos ngeu ya kesur ke jung trai ban ngim laban pediang ya ke bau trai Ukraine hanga badapi habangim laban yos ngeu ya kesur ke bau trai Ukraine habangim laban pediang ya ki lang baga jing ngap ke jungi ko hanmen ko para nginom laban yo ya ki jing ke jung trai berkum juru pe pusan khmi ya la ke jong jing em ki ba kasar niu yang abadapi ban yu ya kelanti ban yai kelanti ke babet ke bayalam yangi sakahima ke jong blai kelanti ke basida ke bayalam yangi sakata ke jingsuk jong trai lane ki jingai ke jingkurku ki bamangi ngidon kam ha ke jing im ha po ke ying ke sem ke jungi yole se don ki bapen ka serniu ya ki khmat jungi hanrei ko hanmen ko para lada mangi ngi khoid no kadanot ladangi pen khoid no ya ki ba ka serniu ya ki bor jing saskor jungi klempep ngila ken ban yo ban pen khoj ya ki ba kasar ngeu khmat jungi bad habangi pen khoj ya kene barolai tali ki ba kasar ngeu ya kadanot ya kaskor bad ki khmat ke jungi klampep ngila ban yo yau trai ngila ban yo sneu yo kutrai bangila ban pediang yo trai ha ke jung em khnang bamanga mapi ngindap ngin biang hala ke jong ke jing em breu bad hala ke jong ke jing em Kristen ke jing em baru blai jungi ngi duai kain na ke banta kine ki jing ha kane ka mas ke bakhoj makhnang banga mapi habangi lek lagi jong ke jing trai ha kane ke sngi ngila ban jit kito kiba kasar new ya ke skor jungi ya ki khmat jungi ya ki donot jungi bangila ban kan ria ya ki bangila ban jit tang ki babha ha ke jing em jungi and your Jesus Christ
nghiền yeng nghiền pla ya la ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro onong thau ka beneng bat ka kandau padau Jesus Christ kon bamarwe jungu utrai jungi ya balapon nomen sem bakoj ya balakana kamaria thesoti ya bashala bain hapo Pontius Pilatus la sanar pna u la ya balatab ya u la yar shbayab ha kasngi gbalai la mi pat ni gbayab ula ke shabneng usong shakamon ublai pa badan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki be emet ki bayab ngangai hau man sem bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha ka jing salok re khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukot amen Laispa Prabhupada. Laispa Prabhupada. Toduai ko para baka jingknya junga bajong pi kan long mapriang honak madu bleu pa badan bor baro. To try putting jingknya nekti jongpi nakamata ke jingro kapuro makasareng jong. Jungu kai jing manto yengi bat balang bako jungu baro kawai. Ko blei me uba tang kawai ke jingknya bajanai tam me lapan pura ye ke jingknya barem baro balabu dakaan. To priang ya ka jingknya na kisakri ba i jong me batokurku kumju kumba mela la le ha ki jing terwa jong abel ba kumta ya ka ba mangi shimet ngila terwa ha ka broms em jong me kan pen mentoi na ka banta jong ka jing pen em ya baro dau kres utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi Rengkabat piro. to kentiu yalaki danut Kentiu ki shau. to minang utrai ublei jongi Kasong hobat kajay. dasisha kalong ka basong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka ban aingu yeme ko kan rat ko pa bukhoj ko blei badan bor bat bom chukut damar kumba melathau ya ki jaj ban reu leng bao khôn ba e jong me kum ta hero leng ba jong u me la pan thamai ya ka da ka jing e ba krau namar kata kadai hok ba ki jin thau jong me ba ro kin shakri ya me ba ro ki balap laj em kin ya ro ya me bat ba ro ki ro khoi jong me kin kar khu ya me da ka wei ka donot bat ka wei ka men sem bat kum ta mangi ro ngin ai nam ha me kat ba da ka jing kamen ngi pen bana ya me junom Bakuy bakuy trai bakuy lei
gila da kaburam jome Osana Shatra Why Osana Klemko Why Osana You Blame Juno Yaro Yuta Mawan Akan Kerteng Utrai Leng Bat Kerteng Gila Daga Burong Jome Wayosana Shatrong Wayosana Klemko Wayosana Yuble Juno Dashisha melong bukoj kotrai katame jong kajing kuj baro Namar kata ngi karpad yame do pen kuj pen kentang ya kine kajing terwa jongi da kabapa yaman sim jongme kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris Hakapor baladino yau badala kamon snubha ula priang ya kajing sha sutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yau badala hala kesenran ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakaju kurkam endalalaya bam ula shim yakukuri badakbaingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai badbom jukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin Bagi ram yune uku Bagi dia kane kakure Iben kakajing jong mekusro Namar kata ngi bapan manta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bat ya ko kuri jong kajing penem ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi kibabet ban yang hakma jong me bat ban sakri yame da kabas ngeret ngi karpat yame bangi kibayo banta hakamet bat kasna mo kres ngi long kiba lapanetali ka wei dauman sem bakoj token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaperthei bato penjana yaka ha kajing ej rengkat bat ulio ukpa bako jungi ubulbat ubishop jungi bat baro kilingdo to kan maulem ru yaki hanman ki para shenrang bat kentei ki baliathia da kabakermen ya kajing mi pat bat ya baro ki balaklat no a kajing isne jongme to priang yaki sha kajing shai ka khamat jongme to isne yang ibaro ngi karpad yame baringkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj barbaro kerukoj ki blapens ngubha yame pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha kajing embom jukut bat begini ro bat pendan burom yame daw kunjung me uji sukris Dau lembat u badhau kalong hame ublei kupa badan bor
ha ke jing long ka wei jong men sem ba khut ba ro ka borom ba ke jing ro junom la junom amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi no banong kok pa jungi uba habneng kalong ka bukhoj karteng jungme kanwan ka hima jungme kalong ka mon jungme ha ka kendeu kumba habneng ta yangi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerangkang jungi kumbang ro ima bi ka beles neu yangi padwat yalam yangi sha ka jing panshoy henry depan la yangi na ka basneu to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jung me to ai jing suk jing san ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jung me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi uji sukris namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka borom jinom la jinom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jinge jong ka balang jong me bada ka jingsbon jong me to ai hakai ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi bat basun shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengka bat pi to ngini terwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat Kacing suk batu. Hakmi ukun long brod jong oblay hakmi ubakid no yaki pop jong kapratay suk yangik balasakot shakan ege jing kawai jong ukun long brod kokan rat ngam shong hok aman rung apo kaying ga janga and resh ong tang naktin kaman sem janga kan sakya e kaman bat kasnam krus kan ribat kanilamingi shaka jing embom jukut amen.
Amen. Atas nama Kristus. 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 Cô cái bao bà hợp nênh ai bà cái chung nghe cái bà mà là ai hàng nghi hào côn trong mê Jesus Christ của hành men chung nghi bà cái thਲੇ đinh trong cái chung nghi spon kan kelang ha cái đano chung nghi đau men xem bà khôi kan kersiu biang yang nghi cái chung kermen bala kerku na cái bên cha cái chung wan cái hima chung mê ai bà cái chung nghi chung mê kan pen keladu ringi sa cái nông lô lăng kha bom ju song thai ban bed iki sembai trong the gospel ai begitu ki sembai kin pen keladur na sapo ya ke jaj ben breu ba de prathai mariang baro ka wei ha ka jikme lenti batikna ya ke beneng batamai pat ke prathai batamai banda ya ki bol jong baman laweng no ha ka borom jong me kan tan san junom ai begitu ni jong jubilee kan kersu biang hangi ki program jong ka jingkerman ya ka jang lut ya ki tia jing kan sew habnai ai bagata ka ju ka jing kan pan sapriang ya ka jing kemen par ka jing suk jong nong spa jong ni satla ka prathe same ko ble jing bala kurku junom kan long ko borom bat ka jing ya ro junom amen
Kokpa jungi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng ta yangi mata ka jungbam jungi ka ba hala ka sngi batama yangi kerengkang jungi kumba ngru ima bi ka beles neu yangi badwat yalam yangi sa ka jing pansoi henre de penla yangi na ka basneu amen Kublai Komaria kabadab de gejngai utrai dan batpa balakar kuya pana pedeng kentai balakar kuya sok po jong pau jisu Komaria bakut yokmi jong blai taduai na kabanta jengai kenong pop menta pada kapor gejngai amen kaburam haukpa pada kun pada mensem bakut kumba kelong kemenengkong kumju menta pada barabo junom la junom amen Dong ini aduai. Dos ngosen bandan lem bat kipai jong me ngikerpat ko try bat toya lam ya gitu kiba mela pendap da gijing maya bakan jabneng bakin jam na benta gijing emberem sha ka batmai dau kres utrai jongi utrai dan rainkat bat pi ublei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badakun badaman sem bakoit Amen. Tolai suk id basikri utrai da gejung emba baha jong pi Israel yaw lay. Lai spak hadwe. Lai spak hadwe. And you're right, try Jesus Christ. Amen.